Ngi pedan kam ya kini kitiar, ban yo, ban ya keren, ya hana bat kiwaipan. Habaki dan kama jengai, nesha jengai baru. Henry dan kepor, ngimla ban ya keren. Ada om dan balance, ni om dan network. Henry, haba ya keren bat ublay, kam judan ke jingtut. Lakot kumno ya kini ke jia keren bat ublay? Ke jing duai. Hoi, ke jing duai kedai ke jia keren bat ublay. Ali menta ngin sngap ba ngin chaskor ngin tat nak tin jublay ke tin jublay ke ong bar ke ba jisu ong halo ke jing duai Ha ke jing duai ni ya ro ni pen kraw ya ke kerteng jong ublay ni aino ya ki kam ki ba ulale ban ni pan ba ni yasat nga ke bentala dia ban na ke benta ki wei ru u jisu ulang kan noksa ke jing duai u iet ban pelut por bat ublay la kalong marway bat kisenran ne bat kita ki breu ki babot ya u la kalong ka por men step perngap men sngi jan miet ne wat chiteng senyaru Henry haba upet ya ki rukom duai jogi nong ya lam niam ne ki parisi bat ki sadusi ha ki jaka pai ba u jisu om itenat bat om sngu tenat ya ka rukom duai jongki hoot om bakalong ka basniu ban duai haga jaka pat ba Henry ulang persya ya ke rukom duai baka jinglong jongki namar haba ki duai banyo buram ya ladi na ki bre Henry u jisu upen ken mau haba ngi duai ngi de ban buram bat pendan buram ya u kum taken u jisu u hikai ya ki senran ya ka jing duai bat kum no ban duai kania ka dei ka wei ka bakong san bat bangi day bantip bat banang bat ya kane pensyam naga gospel Matthias kalenong kabahan beliau kedekat kebasan hadu kabakat lai hani uhikai yang ia habangi duai nginam long kiba arsam kiba duai tang naka sentur ban penpau haki beliau Henry ini ban penred eladi bat duai na do ka do nuat baro uji su ong habangi duai ngin ong kukpa jungi ubah habneng long kabakui ka keteng jongmi hang ni uji su pen kan mau ki senran ba ublay uba ukpa ulong ba kuat ba om dan shu ko mau ba wala da ulong uba kharau ba badan buah hadu kata-kata ru ilaban khodi ukpa jangi ko ba ngiru ngi khot yet ya ipa nang tapat ubeteng ka jingduai bat uang wan ka hima jongmi long ka man jongmi ha ka khando ko ba habneng hang ni uji su hikai ki senran ban duai ba kahima ublay kan long halor ka perthai baro namar kadi kamon ublay ba baro kin dep ba yos ngo shaphang ka jing penem ubeteng ka jing duai jong ka jing dan kam jong ka do uong tu ai hangi menta ka jing bam jongi ka ba hala ka si hang nepat u ai men siam ya kisenran ban shanya ha ublay ya ki jing bam bakin bam ya ka jaka bakin sa bat eki jan bakin pau ukin turu yangi bangenam kuslai Henry ban shania ha ublay ba on pendap eki jingdan kam jongi ba malla kasni nang tapat uong tumap eki ring kam jongi kumbang ngiru ngi map eki balet sniu yangi hang ni pat uji su upin kan mau eki senran ba khanang ba ublay on map eki pap jongi kumbang ngiru ngi de ban map eki balet sniu yangi bat om dan kanu ka ba ublay la ban map ba ula beteng uong to wat ya lam yangi shaka jingpen shairu Henry sumar yangi nakabasni ken mau unong shun ubadan hajan jongi ude usatan ubam so tenat yangi banyak keren bat ublay kumta ngidi ban panpur na ublay ban lat ne banjak ya kita ki jingpen shai da ka jingduai nang ta upen kot kumi naba ka jongmi lo ka hima ka bor bat ka buram ru hala kata amen kani ka di ka jingduai ka papun na pedang jok pilala lendan Henry lada pempat la pila ban pulia bat duai ya ka la ne pila ban snai ini bat tho e ka jingduai sawa ini nang ba pen ken mau ya ka jingduai bat habangi duai ngen duai na du ka do nut baro bat ngidan kamru ban yai ne ha ka jingduai mentapat ngan hikaya pi banshna ya ini pilaban print out ya kani nang ta pilaban ai rong ya kini bat sakhap ini we pi we
nang rapat laban kap ini we. Onda kat dalam kap begini, di mentah ni apa? Ada ni kan, pada dapat selip di berben, dengan apa ahli nongkol tu nak. Tegin si mentah, mentah itu we. Ada ni girl, ini baru mentah. Onda kita dapat ni, nangka laban, perfectly ni, basa dia beriban, nak laban wah. Nang yai duai, bat nang yai iet, ban pelet por, bat ublay. Ublay kerhui pi baro, bye bye.